Ini di Germany. Di Germany tu yang bapak pun kenduk itu. Dah lah sokongan baik dia tu kenis. Ini akhirnya pakai kerja, angkat saya berplan. Mah, ke beli itu sampai Mar satu video tadi basi besok basi di nomor tu. Saya tak kadang so kena am kenduk basi. So that if he pass away, he will continue. And he knows someone who he can teach. Selain imam kita kena kita interest kata. Kita bersang. Bersang si alam ni nasional. Kata. Kenapa ni? Cara yang mood kepada itu bagaimana? Okay. He have seen lots, even from his village to this village also. They are interested. Okay. So now he slowly will start to teach them. Kawi kasamla kabanapo Germany kabawan Meghalaya kum kanong jungok kai perthai kalayo ya kaban yu kejat pentakasngi hakasnong siet badban ya kenduru ya ima haliwar irangba iban selishim ya kapat masyari award ai kuble ya i kum kadak jong ka jingpun kuburam namar ki kam kiba ilale badban penbaha ya kamai mariang kamtam ba ila than jala ki jong ki kti ban pelut ya kapor ka jong i saupusan hadu sanpusnem na kabenta bakani ki jingken jari kanlong hadu bagi pajba kilaban yad. Mahali insalit ban shim yakani ka kusnam ka badan buram naka kti jongka presiden jongkari India naka nongba Delhi. Mahali war ila pensngau ha ka jinge keren bat ngi ba iwan naka yeng jong unong rap bat nado ba idang kena I imsngi ha karep karyang. Kumta kum unong rap syam lapoi perkhat ban poi bat ban yo hadu kat kani kanam kaburam Henry upan pau bat ai kublei ya baro ki badan benta hakani kekam tungin ya sngap ya ki khana kiba ima hali in pensngau yengi mentagasngi kublei shibun prok sesisin pat menta kasngi ngadan hakani ka snong sit kabahap hangni hapo Sora subdivision dema nangta kabadan hangne haka snong hangne jat ikan so te perlok ba iet ka jengwan jongam ta kasing sene kalong banwan ya kendu kerpang ya ima haliwar ba baro fiatip ba ima hali insa let ya kabanshim ya kani kapat masyari award te henry ka jengwan jonga sene mata kasngi kalong ya kaban yatu khana I ya ka jingya lenti ka jong ima bakani kadai kata ka jingking jeri kaba dakikti jong ima ila penwandur ila than ye kini ki ksai ki bami nauni uding jeri bat ya kaba ima ila la ban pelong hadu menta bakan long ka jingking kaba ya kejat te kendiat syaba ngin ya chaprang te ngasukwa ba I ma in yatu kendiat yala jong ma nadu kapor kaba fidang kena lese te menta kan nosnam filadan Nandu mera du dang kena te makan jing persang he ngak persang ni kan dia jing te handu ta ru ngadang dang persang he dang yori adum taro hai te ni te la long sanpos nam tam sanpos nam ye ba fila nadu basdang bantanya kan ka jingking te kung takay nomor mga yo iba ki department ki pun di kiting kisay nga por na kana te mi library mi asum nomor ki beri jingi style long ki beri so shuwa pa I yang snag ni tau ta style ma te hada la hikai batai pa I ta kan pa I ang kani kading jeri kan mi thit ba hap
Thai hap sila tagon tabakan long jiking dengar ngaprsyang kumni ba kan long ka kham yada ya ka kan yada ru ya ka jing wan maluslam mi habban bujli apartemen ta teser te fio I kum nama hadin kane ka jing treshitam jong fi fio I ba menta baro ki phai khmat ya ka ban wan ban pe kane ka jing king jeri ka ba fi filatan ka ka ba pen ketik I ka men sem jong fi takte kalam ta hoi kibun kibru biawan pe kai ma ban pe kai ha te ngayo ru ba imat ki seutenat nak wan pe kai ya kata gadur jingking da kine ki thit biksai jong ane ka jingking jeri kan te namar kalong ka kampala lada ba ngala sim ya kata karukom ka bakam itnat kata karukom ban lang ka ban nek bakam scam kata ini teng kajing wan ru ta kan badai ban ya buram kan mar ka liang ma badai ban shu ya penjat para shu ya tan shu pine ki sai ki thit ta ter hi kata kanungut fidan Ciparama Cipara ting dan sangut fili bakano ngade balai naga sangut Cipara balai te hakapor ke bakidang kena ma sani hatu ki por ba fidang kena fi kanot liki yang gidan hakapor bakadang kena te kibun mo kambun ta filahi alasan kan senang hai ngala he lasana ka kan ka sinok si ila ano pero sudah ship te kata hi okay te keniat ma kai ka ba fidan pada ban ai men sim ya ki khon samla le si ha kan ka juk ka bamenta yu I ka chabagi phai ki don stang jing thang klau ka chabagi phai ni I stang ka don tang jing penjat ya ka mariang ka jing pen khamtam ka plastik ka ban yimla shisha ban yada fidan ayu ban ong ma lor jong kata phang kata ka jing hikai ya ki kena samla hikai to ngala hikai ru ba kumno bakin sna kum kine ki jingking jeri mar kine de ki jing ai hi ja mariang hai ma hikai la batai kumta om tang I khon ik siu regi prasnong prathau ru ba ma hikai ta pe ha jing bread ya kine ki jabo plastik ki bitor te subha ban buram kan ya ta ka mariang ru ma bakin lum sijaka kin bu sijaka om su bread pathar ta kata hi ka ba wa ban long ka ba khoi ba subha ka ba itnat kan ya mariang filaju mudur pada ma bagane ka jing sedang jong fi ban snai kene ka jing king jeri kan long pan ka jaka jong okai menta fidan fi mudur ko bakum kata hai ha kapon tate kalong ka ba kring syai bakring ha dari ha ka to ko por barang kena mo fi pada fi mudur ha ka por barang kena te emma sudah betang jing it jong fi dai ta ka jing ik bangin ya na siliang kawa namar baka he ka te kata dai bunta pade lang kibriu pade ki ik je ha ki wan pe kai ya kata te ka lang sha ka ba kata te milai ban ya sutu ka ha ki briu ha ki snang ki thau wakin ya sina kin ya pen roi pen yar kan ya kun bini jiking jeri ru te kata hi te ngila yo sngo ya ka jingkren bat uni uri urang ba uri sempang obaki ong hakaktin pareng le si udi engineer na ka benta kan ka jingking te ismo komen baro ka jela khamtam kuma fi ong ba fi wan riyang jong nong rap ma hai ki rap yu shene ma shene te nga rap kuai rap tung pel ki somrit bam somrit cloud satar pat so trun kunta
บัดki we kan ta nga ifia thung salat ero po ulong ban dei hai ijur baba mila jong ujur ru ni ya thung hi khnian to ban yo bam te hak tik phalau ma kemut ka jing im jong fi na do dang khana filibik na ka ying nong rap mama hai in rem te nga sko komen ba ima iwan na ka ying jong kinong rap but ideiru ibriu ye je karap karyang te hendrei ka ngakwa ban pha ye kane ka khubor ba ki babun na ka jaj ban riu ka jongi ngamut ban ong ba ki babun kilayo ye kane ka pat misri na ka jala ka jongi te hendrei ngakwa ban phai khmat khindian ba hadin balayo pade ye ka pat misri award ngakwa ye ka ban kentu ba lese ba kan don ka jing perkhat na ka liang ka jong ka sarkar ba kan ai ka kinja package lani kan ai ka no kata ka lamsam lesi kala bandi ka pisa lani kanu ka jing yarap yakini kiba layo ikapat masyari award beleng ong kumta namar ba ngakwa ban ong ba kum ima iban yo pediang yakini ka award kan don ka jing ithu na ka liang jo ka sarkar ba kan yarap kerpang yakiba kum kini kum ima ila lesi la banong kum uta unong wara ya kanami ka buram na ka benta ka jela tenga kwa ban pen kan mau lesi ba ka sarkar yakinu ki boyo yakum kini ki award ki bolong ka buram ya ka jela bat ya karihi borok away ngasngo ban ong ba ka sarkar ka de bandon ka jing perkhat bale si kinu ki bayo namar kumbanga ngatip hakyang nong ba kumkini ki kyang nong ba award bat kiwe ka judan ka kata ka jing airu bat ka cash award te hendrei ha ka bede bat ka pat masyari award nga ngasngo ban ong ba ka sarkar ka de bandon ka jing yarap ka bakarpang na ka benta kini ki bonra ya ka buram ya ka jela bat ru ka jing yo recognition ya kari bat ya ka jela hi ka jongi te ngadon tangban ong kumtama congratulations bat ngakit bok keduyang ipi ba fin sa kin sa pentip ifi ka tarik lanu ban isyem ya ka award bat nga khamtam nakaliang jong ka seng juki nong rap ngin ya don ringkat bat fima ngin kerku kerdo ipi hadu ba pinda poi hapo delhi bat fin sa experience hi dala jong ya kata ka kumno kalong kani ka award kalong ka bakrau hadu kata kari India tengi kit bok kit yang fima ba finang yo kamet bokot bakhia bacai baklan bat kini ki kam ki babha jong pi pateng nang yai pertu bat ki khun ki jongi le se kin sayu thu khana ya ka kerteng ka jong pima ba pilade way na kita ki engineer ki belapun wandor ya kani king jeri te kaduk khatwai ma kwa sikentin ba fin ai khuble ya ki paranong rap ki jongi bat fidan ayu ban ong ha ka bidei bat kani ka jing yo jong fi kini ka award ha cái pranong rep teng nga kentu de ban ya tristam kan ban ya ya la ka bam ta hi klem tristam ru kam long cái chân rep te ha cái gì ya yung ti ya ngane ka wan ru seu mga ngan ai khub le ru ya ki breu ngam tip manu ba apele ya kan ni award ting ai khuble ya ki ba ki badon benta baro ki beli arab mo ting sung nguru ya kan ka sarkar India ru ba ki kla itu la ai ya ka ban ai ya ta ka award mo ya nga ting sung nguru ya ble no thau nong bu ru ba ai ya nga ka met ka ba ka ya ringkat hi ki senang ki thau ki pralok lajar ki bai nga sem marota kata hi te college bon prolok e ka pojong fi ba yaisa bat kini ka baki bat kani ka YouTube channel jongi bat nginang ye pin fi ki khobor ki ba phla ki bangyan ba sa fi college bon